Ka ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi la poi ïa ka sngi U Trai ba lai jong ka aïom Advent. Ngi la jan bha na ka bynta ka jingrakhe Christmas, ka sngi kha jong U Nongpynim jong ngi. Bad ngi ïohsngew ïa ki khubor babha na ka bynta jong ngi mynta ha baroh lai tylli ki jingpule. Ka jingpule ba nyngkong na ka kitab Isaïah nongïathuhlypa, ka dang ai jingkyrmen ïa baroh ki briew ki la duh jingkyrmen. Bad kumba nga shait ong, ka kitab Isaïah ka long ka kitab ba ai jingtngen ïa u paid Israel ba don hapdeng ki jingsngewsih, ïa u paid Israel ba don hapdeng ki jingjynjar, ïa u paid Israel ba don hapdeng ki jingsngew kynjah, jingsngew marwei. Bad ka sur jong u Isaïah nongïathuhlypa ka la pyntngen shikatdei ïa ki, namar ka la long ka ktien kaba ai jingim. Ka sur jong U Blei ka long ka sur ba ai jingim ïa kiba la duh jingkyrmen. Bad u dang kren lyngba ka jingpule mynta ka sngi sha u paid Israel ba sngew tyrkhong ha ka jingmut jingpyrkhat, kiba sngew tylli namar bun ki daw. Kawei ka daw ki don hapdeng ka jingshah lehbeiñ. Kawei ka daw ki ïohi ïa ki jingïap suda ha khmat jong ki, ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ki kim don satia ïa ka jingkyrmen, namar ki sah jngai na ka ri lajong. Bad ki la don hapdeng ba bun jait ki jingsngewsih, ka jingduh jingkyrmen bad ka jingjynjar, bad kumjuh ruh ïa ka jingduk. Haba ki peit sawdong jong ki, ne haba ki peit iwei ïa iwei pat, ki la ïohi tang ïa ki ummat ba jaw na ki. Bad u Isaïah nongïathuhlypa u la wan sha ki ban kren ïa ka ktien jong ka jingtngen. Namar yn sa poi ka por ba u Nongpynim un wan hapdeng jong ki. Yn sa poi ka por u Nongpyntngen un ai bor ïa ki. Yn sa poi ka por ka burom jong U Blei kan wan hiar hapdeng jong ki, ha ki ïing ka sem jong ki, ha ki khun ki kti ki jong ki. Bad u ong, haba wan hiar kata ka burom jong U Blei halor jong ki, halor ka ri jong ki, hapdeng ki kur ki jait jong ki, kin sa sngew tngen bad kin sngew kmen. Namar balei? Kin ïohi ha khmat jong ki ïa ki matlah ki peit, ïa ki badkoh ki shad bad ki kyndih kum u skei, bad ki bakyllut kin ïohsngew, bad ki ïap kin im biang. Kane ka long ka khubor babha na ka bynta baroh ki khun kiba la sngap ïa u Isaïah nongïathuhlypa. Namar u Isaïah nongïathuhlypa u long u nongïathuhlypa bakhraw uba wanrah ïa u Nongpynim ha khmat jong ki, ïa u Nongsiewspah ha khmat jong ki. Lehse ïa u paid Israel, u paid Israel kim pat sngewthuh kaei ka jingmut jong ka jingwan jong u Messiah. Bad lyngba ka jinghikai jong u Isaïah nongïathuhlypa ki la sdang ban mutdur ïa kata ka por jong u Nongpynim. Wat lada kim shym la lah ban ïohi markhmat ïa u Nongsiewspah jong ki. Wat lada kim shym la lah ban ïakynduh ïa u Jisu u Nongpynim, shaphang jong u, u Isaïah nongïathuhlypa u kren. Hynrei ki la sdang ban ïohmad ïa u soh jong ka jingdon jong u Nongpynim haba ki peit sawdong jong ki. Ki sdang ban sngew tngen. Ko hynmen ko para, ha ka jingim ka jong ngi ruh ngim lah satia ban ïakynduh markhmat ïa u Jisu. Hynrei ngi lah ban ïohmad ïa u soh jong ka jingdon jong u Jisu haba ngi shaniah tylli tyllan ïa u. Ngi ïohsngew na ka gospel, u Ïoannis Baptis uba don ha byndi u la phah ïa ki synran jong u sha u Jisu ban kylli bniah hato u Jisu u long u Nong Messiah ba shisha. Balei u la kylli kumne? Katkum ka jingïalap jong u Ïoannis Baptis, ïa ki bym kohnguh ïa U Blei, ïa ki bym seisoh, ïa kiba tyrkhong, ïa kiba tylli, dei ban bret sha ka ding bymjyllip. Namar ngi tip, ha ka sngi U Trai ba la dep ngi la puson ïa kane. U don u sdie ha U Trai jong u dieng bym seisoh. Yn sa pynngat ïa ki dieng bym seisoh. Nangta bret noh ïa ki sha ka ding. Kane ka long ka jingmaham jong u Ïoannis Baptis. Bad u la bynrap ruh ïa u stait dei ban bret sha ka ding. Kane ka long ka por jong u Messiah na ka bynta jong u Ïoannis Baptis. Namar u la kren kor ïa ki briew ba kin kylla ha kaba mut. Hynrei haba u la peit bad u la ïohsngew ïa ka khubor shaphang U Jisu, naduh ka por la shah set byndi ïa u Ïoannis, u la ïoh ïa ka khubor bad pynduh jingkyrmen ïa u. Kaei ka khubor ka la poi sha u Ïoannis Baptis na ki synran jong u? Ïa ki matlah ki ïohi, ïa ki badakkoh ki la ïaid, ïa ki nongpop ki kylla ha kaba mut, ïa ki nongkohrong khajna ki sngewtyngen ha ka syndah jong U Jisu, ïa ki baïap ki im biang. Namar u la ïohsngew ïa ka khubor jong ka jingkhie im jong u Lazarus, ïa u khun marwei jong ka ri kynthei Nain, ïa ka jingpynim biang jong ka khun jong u Jairus, bad ïa kiba synñiang lyngkhuh ki ïoh khuid biang ha khmat ka burom jong U Trai. Kine ki long ki khubor ba pynsngewsih ïa u Ïoannis Baptis. Namar um shym la poi pyrkhat ha ka por jong u Nongpynim, ha ka por jong u Messiah, kine kin jia. Pynban u la pyrkhat ïa ki matlah kin kyllon ïap, ïa ki badakkoh kin ym im shuh, ïa ki bakyllut kin ym ïohsngew shuh. Namar u la kheiñ ïa kum kine ki jinglong baroh, ïa kum kine ki jingpang baroh, ka dei namar ba ki la leh pop. Ïa ki nongpop ym don shuh lad ha khmat U Trai. Dei na kata ka daw u la pyrta, u la pyrta ha ri kynja, u sdie u don ha u dieng bym seisoh. Yn sa pynngat ïa ki. Ïa u stai bym don jingïeit U Blei. U stai um don shisha ïa kata ka jinglong U Blei. Dei ban bret tylli sha ka ding. Hynrei ïa kum kita ki jinglong baroh la wan poi sha U Jisu bad ki la leit phai da ka jingkmen ba pura. Ïa ki badakkoh ki la shad kmen ha khmat U Jisu. Ïa ki matlah ki la ïmat biang. Ïa ki baïap shiliang ki la khie im biang. Ki la ïeng joit bad ki la ïaid. Ïa ki baïap ki la im biang. Kane ka long ka por jong u Nongpynim. Bad dei ïa kane ka por kaba ngi ïeng sakhi ha kane ka juk kaba mynta. Ngi ïohsngew shaphang ki jingleh kam phylla jong U Blei sawdong jong ngi. Ïa ki bangeit ki ïohi kine ki dak ki shin ha khmat jong ki. Shuwa ba un kiew sha bneng, U Jisu u la hikai ïa ki apostol. Kine ki dak ki shin kin ïai synran ïa phi. Ki ksuid kin phet krat ha ka kyrteng jong nga. Ki briew kin kren ïa ka ktien kaba thymmai. Lada ki rah ïa u bseiñ ne dih bih kin ym pynsniew ïa ki. Kin buh ïa ka kti halor ki bapang bad kin sa koit krat. Kine ki long ki dak jong u Nongpynim. Bad haba U Jisu u la sdang ïa ka ministry jong u, ïa ka kam ïalap jong u, ryngkat bad ka jingïalap ban kylla kaba mut, u la ong ruh, ka don ka jingpynshlei halor jong nga ban pynbeit ïa ki khmat jong ki matlah, ban pyllait luid ïa kiba la set koidi, ban pyllait ïa kiba shah lehbeiñ, bad ban pynbna ïa u snem jong ka jingsiewspah ïa baroh. Ïa ki baduk kin shem jingtngen ha U Jisu. Ïa kiba la duh jingkyrmen kin ïohi ïa ka jingkmen hapoh ha U Jisu. Kane ka long ka por jong u nongpynim. Bun na pdeng jong ngi ruh lehse ngi bishar pynrem bad ngi kloi ban duh jingkyrmen ha khmat ki jingeh ba bun jait. Bad mynta ka sngi ïa kane ka khubor babha ka wan poi sha ngi iwei pa iwei ban pyntngen ïa ngi, ban pyntyndai ïa ka mynsiem jong ngi, ban pynum biang ïa ka dohnud jong ngi da ka jingshlei jong ka jingïeit kaba wan hiar na U Jisu na ka bneng. Kane ka long ka khubor jong ka Christmas. Kane ka long ka khubor jong ka aïom na ka bynta jong ngi. Lehse don na pdeng jong ngi kiba thiah pang ha ki hospital. Lehse phi dang sngap ïa nga da kaba thiah pang ha ka jingthiah jong phi. Lehse don na pdeng jong phi phim lah ïaid, phim lah ïeng, phim lah ban peit, phim lah ban sngewthuh ïa ka jingïeit ka jong U Blei ha ka jingim jong phi. Hynrei ka ktien U Blei ka khot ka wer ïa ngi ban plie sa shisien ïa ka dohnud ka jong ngi, khnang ba u nongpynim un rung biang hapoh jong ngi. U nongpynim un rung biang ha ka dkhot met jong ngi. U nongpynim un rung biang ha ki shyieng jong ngi, ha ka tied jong ngi, ha ka met ka phad jong ngi, ha ka khlieh jong ngi, ha ka dohnud jong ngi, ha ka klon snam jong ngi, ha man la ka bynta jong ka jingim jong ngi. Khnang ba kita ki dkhot met jong ngi kin sdang ban ki im da kata ka bor bad ka burom jong u. Kaei kaba ngi donkam ko hynmen ko para, katkum ka ktien kaba la batai shai kdar ha ngi, ngi dei ban pdiang ïa ka burom jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Ka ïing ka sem jong ngi ka dei ban dap da kane ka burom jong U Blei. Kat shaba don u nongpynim, kat shaba wan jngoh ïa u nongpynim, hangta kan dap da ka burom jong U Blei. Ka dkhot met jong ngi ka dei ban dap da kane ka burom jong U Blei. Bad ngi dei ban don kata ka jingngeit kaba jylliew ban ïoh pdiang ïa ka burom jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Kane ka long ka juk jong u nongpynim. Dei na kata ka daw U Jisu u ong, hooid u Ïoannis Baptis u long u nongïathuhlypa bakhraw, uba la ïohi ïa u nongpynim ha ka jingim jong u. Lehse katkum ka jinghikai jong U Jisu mynta, lehse la don ka por baroh arngut ki la ïakynduh lang. Hynrei u Ïoannis Baptis pat te um shym la ïoh lad ban pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud ka mynsiem jong u. Ma ngi kiba rit tam ngi la ïoh ban pdiang ïa U Jisu, ban shah ïa U Jisu ban rung hapoh. Namar U Jisu un sa wan rung kham kyrpang ha ka jingim jong ngi, lyngba ka jingaiei bad ka jingkyrkhu jong u, hadien ka jingïap jong u, hadien ka jingmihpat jong U Jisu. Dei lyngba ka jingmihpat jong U Jisu u la wan shajan ïa ngi. Dei lyngba ka jingmihpat jong U Jisu u la kylla long shi bynta jong ka met ka phad jong ngi, mynsiem jong ngi. Bad u Ïoannis Baptis um shym la don lad ban ap haduh ban jia ïa kata ka jingjia ha khmat jong u. Shuwa ban ïap U Jisu, ki la pynïap ïa u. Te u la ïohi ïa U Jisu markhmat, u la ïohsngew ïa U Jisu, hynrei um shym la ïoh lad ban pdiang ïa U Jisu ha ka met bad ka snam kumba la pdiang ïa ki apostol. Bad dei na kata ka daw U Jisu u la kdew ha ngi, la jar kata u barit tam ha ka hima bneng u palat ïa u. Ngi ki barit, hooid ngim pat don kata ka spah ha ka jingim jong ngi. Lehse ngim pat don ha kata ka jinglong nongïathuhlypa ha ka jingim jong ngi. Lait noh ïa kata ka jinglong kaba ngi la ïoh pdiang lyngba ka baptisma. Hynrei kaei kaba U Jisu u ong, ngi ki barit tam ngi la ïoh pdiang kaka ïa U Jisu lyngba ka Ïukharist bakhuid, lyngba ki sakramen bapher bapher, namar ki sakramen jong ka Balang ki long u soh jong ka jingmihpat jong U Khrist, u soh jong ka jingshah shitom bad ka jingïap bad ka jingmihpat jong U Khrist ha ka jingim jong ngi. Khlem kane ka jingmaïa jong ka jingshah ïap jong U Jisu bad ka jingmihpat jong u, ngim lah ban pdiang satia ïa ka sakramen ha ka jingim jong ngi. Bad ka sakramen ka long ka jingdon ryngkat jong U Jisu ha ka jingim jong ngi. Ki sakramen ki long ki dak ki shin jong U Blei uba ngim ïohi markhmat. Sakramen ka long ka jingdon jong U Jisu. Dei na kata ka daw U Jisu u kdew hapdeng kine ki lain ba u wan hapdeng jong ngi, u wan shong sah bad ngi, u wan ban pynim ïa ngi, u wan ban pyllait lut ïa ngi na kino kino ki jingeh. Na kata ka daw U Jisu u ong, khie leit ithuh ïa u Ïoannis Baptis ba um dei ban duh jingkyrmen. Namar balei? Ka juk jong u nongpynim ka long ka juk jong ka jingpynkhuid na dong sha dong. Ka juk jong u nongpynim ka long ka por jong ka jingkoit jingkhiah. Ka juk jong u nongpynim ka long ka por ba ki baïap kin mihpat biang. Ka juk jong u nongpynim ka long ka por jong ka jingïamap markylliang. Ka juk jong u nongpynim ka long ka por jong ka jingïasuk. Ka juk jong u nongpynim ka long ka por ba ngin laitluid na ka jingpynrem baroh ha ka jingim jong ngi. Bad kumba ong u Jakob bakhuid, khubor babha kan pynkhuid ïa ngi. Ka khubor babha kan khang ïa ngi na kaban bishar iwei ïa iwei pat. Ka khubor babha kan pynïasuk ïa ngi. To ngin pdiang ïa U Jisu ba long ka tyllong jong ka khubor babha, ban wanrah jingtyngen, ban wanrah jingkmen, ban wanrah ka jingsngewthuh ba pura shaphang ka jingngeit kaba ma ngi ngeit. Ba kane ka bor kan hiar sha ki hynmen ki para, kumba u Isaïah nongïathuhlypa u la ong, kin buh ïa ki syntiew ha ki lung ba tyrkhong. Kan mih ïa ki jingitynnad bad ka jingphyrnai ha ki them ba la dap da ka jingsngewsih bad ka jingdum. Ba ngin long kum u lum Karmel ha Sharon, ba don ka jingkmen, ba don ka jingïabi jong U Khrist ha ngi bad ki hynmen ki para. Kane ka long ka por jong ka Advent. Bad kane ka long ka por jong u nongpynim. To ngin pdiang pura ïa U Jisu. To ngin plie lad ïa ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Ai kane ka khubor kan rung hapoh jong ngi. Ai kane ka khubor kan rung ha ki hynmen ki para jong ngi, ha ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi baroh. Ko Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me namar kane ka khubor kaba me wanrah ha ngi. Ko Jisu, ai lad ïa ngi ba ngin plie ïa ka dohnud ka mynsiem, ba men dup shong ha ngi, ba men dup synshar ïa ngi. Ko Jisu, ngi wanrah ruh ïa ka jingsngewsih ba bun jait jong ngi. Haba ngi shong ha khmat jong me, ngi don ki jingsngewsih, ngi don ki jingduh jingkyrmen, ngi don ki jingtlot. Shimti pura ko Jisu ïa ki daw jong ki jingsngewsih jong ngi. Me long u Messiah. Ka juk jong u Messiah ka long ka por jong ka jingim ba thymmai. Wanrah ïa kane ka jingim ba thymmai ha ki hynmen ki para, ha ki ba ïeit ba thoiñ, ha ki ïing ki sem jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.